Kohimen ko para bayid hautray Jesus Christ minda kasngi ka balang karake ya kasngi Burom jong ka Maria Theisotti ka jimbon klempop tenray ya ka Maria Theisotti. But kane ka lang kasngi kawai niyam sngi kraw niyam. Balada ngi puson halor ka Maria Theisotti but halor kane ka sngi Burom ngilaban yo I ka balang ka itoin ya ka Maria Theisotti ka balang ka Burom ya ka Maria Theisotti bad ka balang ka ay kerdan kerpang ya ka Maria Theisotti na kata ka kerdan ka ba ka balang kala ay kamjuhiar kindi atru. Hagini gisngi kala don bun gi jingya keren don bun gi jing keren tad Burom ya ka Maria Theisotti nadu kapor upaba kuid poplio ula pinmi kawe ka jingto halor ka Maria Theisotti ka bakerteng mater populi fidelis kay jingmud jangane ka document kaneka jingto bakuid na upabakuid kakren ka Maria Theisotti kalong ka kami jonggi bangit baro mother of all faithful baro ke bangit hau Jesus ki pediangru ya ka Maria Theisotti kum ka kami jongki baro ke bangit ngidon kawe ka kami bad kata kalong ka Maria Theisotti. But lemba kaneka jingdo upa bakuit but kabalang kakendu yang I bangi deban long kam riu balaya ka Maria Theisotti kam shimla ong yang I bangi deban Sangeh ban idia ka Maria Theisotti kam shimla ke kai yang I bangim deban long riu baleshu but ka Maria Theisotti kam shimla ke kai yang I bangi deban Sangeh ban duai rosary kamshim laki kai persha yaka jingriubale kabangi donado bastang jongka balang yaka Maria Theisotti. But lada ngikuaban sautu kam kindiat halor kane kapang ngidon kam ban sautu yaka jingi kai jongka balang haka balang Katholik ngidon sautilliki dogma kabaki kai shapanga Maria Theisotti dogma kabamut kajingi kai kamjula ban kella ne kamjula ban pen kella kane ka dogma kabamut ka pension nongarim halor ka ketino bale but kamjuru halor ka tradition halor ka jingi kai kabahiar pateng nadu bastang bad dogma kalong ke jingi kai bad ke jimpen scam ya halor kano ke jingi kai kabang isnawutu kalong kabawan na uble bad ka dogma kala pen scam da ka magisterium jangga balang ya ka jingi kai kaba klidu jangga balang Katholik bad habangi ongi don sautili ki dogma kini ki dogma baro sautili shapanga Maria Theisotti ngimlaban penkala ngimlaban penkala haka balang don dogma haka balang don doctrine kalong ke jingi kai kabangi yopidiang na kabalang haka bashim jingmut na ka ketinu ble kumjuru halor ka jinglong ublay theology but ngidon bongi doctrine henre ka dogma kalong ia per na ka doctrine namar ka dogma kalong ka jingi kai bamla ban pen kala omla ban pen be da mano shizin la pen bana dogma kata ka dogma kan yaine shi junom hakabala lada don mano ba persyang ban hikai persya ya kanega dogma kan kelalong heresy kalong ke jingi kai bakala bad minta ngila ban yo I katno tiligi dogma kadon halor ka Maria Theisotti kalong sautili house name sauspa laipo uwe
haka Ephesus council. Haka council bala syang ha Ephesus kabalang kala penskem baka Maria Theisotti kalong Theotokos kakemi jong uble. Balei kalawan kataga jingikai namar kaladon kawe ka heresy jingikai bakala na u Nestorius bala ang ka Maria Theisotti kalong tang kakemi jongu Christotokos henry kabalang kala penbait bala ang ba ka Maria Theisotti kalong kemi jongu Jesu namar ngimla ban pen kalad ya ka jinglong jongu Jesu syaka jinglong ubriu badu ble namar hau Jesu ngidon baro teligi jinglong kabangimla ban penyaper de nagadaga daw ka Maria Theisotti kalong kemi jongu ble nangda house name sanpo lai haka Constantinople kalami kawe pat ka jingikai haka dogma kalalong ka jinglong sotti bamjukut janga Maria Theisotti perpetual virginity ka Maria Theisotti kalong Theisotti baro shijunom bamju kaba kamlaban pinkalla yakaneka jingikai kaba mod perpetual virginity bad haka Lateran Council Sachasin la penskem yakane house name Henrius pa saupo kindai halor kane ka perpetual virginity ka jinglong sotti bamjukut janga Maria Theisotti nangda house name katpraspa sanpo sau upop Pius kindai ulap penskem sa kaway pat ka dogma kalalong ka dogma halor kanekas ngi burom kabangireke ka jimpun klempop tinrai ya ka Maria Theisotti but kadon ke nongorimru halor kaneka jingikai namar house name katpraspa laipo ka Maria Theisotti kalapao siya kaway ka Rikuit Catherine Labore barla pensaya ka halor kaneka pang ba ka Maria kalalong kakumi bala pun klempop tinrai kabamut ka krancha panga Maria Theisotti ba nadu dangka kaba uble ula mudur bad ula mud ba kaneka de balang kakumi ula penkrai yaka nadu kakpa kakumi anna bakalong kabaklempop tenrai but hadin kane katpraspa sanbopra ka Maria Theisotti kalapao siya ka Bernadette halur but kala kikai biang yaka bakalong kakumi kabapon klempop tenrai kabamod kane kasngiburam kakikai yangi hadu katno ublay ula penkre yaka Maria Theisotti banlong ka Theisotti banlong ka kende bamdon pop tenrai kumbangis ngap na kaneka jingpule mendakasngi nadu ka pop jong kimi ki patimen jongi kalakiarya ka pop tenrai henry ka Maria Theisotti pan kampadon kaneka pop tenrai kalahiar haka namaru bele ula yamir jengmod ula tumu bakaneka kende kade ballong kaya per namar kaneka kende la jid lupa ballong ka kemi jongu Chris bad kade ballong klam kano ka jing dingit neka pop haka jingim jongka Banangda ka dogma ka basaw halor ka Maria Theisotti kalong jingshim no ya ka Maria Theisotti met bad mensiyam shabaning. Kaneru kalonga ka dogma la penskem dawu Pius kadar house name katkindais pa sanpo. Bangad lemba ka ne ka jingikai ka penskem biyang ya ka jingikai baro ki dogma kadon hakabalang halor ka Maria Theisotti ke Theotokos bad ka jinglong sotti bamchikut janga Maria Theisotti bad ka jimpun klempop tenraya ka Maria Theisotti lada kalalong kumne kade banlong ru ka bakuit bad kalong ka bajob ya ka jingiap
bad uble uraya ka shabeneng met bad mensiyam namar ka Maria Theisotti kala job iya ka jingiya namar uble ula penkreya ka uble ula kerku kerpang ya ka hakane ka do nagata ka daw haka gospel minda kasking yusno ba haba wangel ula wanai kuble ya ka Maria Theisotti ka jingkuble kalong ka Maria ka badap da ka jingaye ublehi ula payaw angel ban penbana ya kane ka kubor but ka bapeni shay ka daryangi ka Maria Theisotti kalong ka kende ka Theisotti ka ba kerpang bad kalong ka kami jangubale ko himmen ko para kadbangi puson halor kane ka south liki dogma ngi yo i ha kane ka jingi kai jong upa ba kuit pop liyo ngim shim yo i bau kataya kane ka jingi kai shim la kren eye halor kane ka dogma ha ka mater populi fidelis pinban udang kindu yang ibaro yaka rukam bangi deben Burom yaka Maria Theisotti yaka rukam bangi deben id yaka Maria Theisotti yaka rukam bangi deben kindu Burom haka jingim jongi haka yinga sem jongi nangda ladangi peit haka balang ngidon ka jingduwai rosary shimla kraneye halor ka jingduwai rosary ula shimla kindu yano yana wadnum duwai rosary bad kumjuru ngila banyo i haka balang Katholik haka liturgy janga balang Katholik ngidon kumba katsan tiliki sngi bukrpang banken mau haka liturgy janga Eucharist bakoin ngidon light tiliki sngi krauniam ngidon artiliki sngi Burom ngidon kumba pratiliki sngi kenmau kerpang ya ka Maria Theisotti kumjuru artiliki optional memoria kabangila banjid nahalor kane katkum ga local churches katkum ki bishop katkum ki diocese katkum ki jakabala paw ya ka Maria Theisotti ngidon kumba arpo henyo tiliki sngi ngilabu kerpangoro banken mau Burom ya ka Maria Theisotti katkum ga jingwan paw ya ka hakiberiyu ban wanra ya ka kubor ban ki kai yang ban jan badu Jesu haka juga dur ladangi peit ya ka litany janga rosary ngidon kumba sanbu tiliki kerdan kabangi bu barabor haka jingduwai litany ya ka rosary haka ba ka ude upap Francis rula benrap katto kanno tiliki title bad kanega litany janga jingduwai rosary bad ngidon bun jait ki jingru bale haka balang bad habangi puson halor baro kane ka binda janga jingika janga balang ngimshim yo i hangno ro baka balang ka kap kikai persya iyaka jingim janga Maria Theisotti kumjuru kumbangius ngo hakene ka porba menda ngalayo ibun ki social media ki kren third Burom iyaka balang ne ki kren third Burom iyaka Maria Theisotti judon kum kata ka jingika eye ka mami na ka balang Katholik halor ka Maria Theisotti pinban ka jingika ka wanchangi sashazin ban kindu ya ki banget kumno ngide balong ki bariyu balai ha ka jingim namar ka Maria Theisotti kalong ka kami jangu Jesu bad ka jingriyu balai jangi ya ka jingi jangi kam judu lano haka jingim jongi ne haka jingim jonga balang henre haba kibruyu kiba wad ya kalat kalindi ban kren third Burom kidon laipo rukam ban kren third Burom henre kum kata ka jingkren third Burom kannum pendona ya ka jingim jongi haka balang kannum penduna ya ka kerdan ka bangila Aisha ka Maria Theisotti nagata ka daw ko himmen ko para ngideben kusiar tendeng hakaba ngisngap ya ka jingikai jongki beryu ki bashim kabu haka social media ban keren third Burom ya ka balang ngideban longoro ki baduwai nagabenda ka jinged bakalong ka bayaine namar ngi im hakene ka juk badon bun ki jingyale
Don buon ki jingale persya ya ka jingit. Don buon ki jingale kaba keren taat burom ya ka balang. Kadba ngidam ngidang im ha ka juk ngide malong kiba treshitom ban kindiu ya ka jingit. Namar ka jingim jongi haka balang kambat stang tang minda. Henry jingim jongi haka balang Katholik kalastang nadu kaporu jisu ula shashitom ula shayam ula mipat badula kiusha beneng. Ka jingyalab ya ka kubar baba kalastang lembah ki apostol kim shimla karan shizindro persya ya ka Maria Theisotti bad kim shimla kindu yano pangimde banlong riu balei bad nadu kata ka por ngilaban yo I ka balang kala roistet lembah ka jingriu balei jongi shaka Maria Theisotti namar ka Maria Theisotti kala yad ringkat bat ki banget man ka por ha ka jingim jongki ka Maria Theisotti kala yad ringkat bat ka balang man ka por ban kindu yengi bangi don kam ban yidiau jisu ka Maria Theisotti kam shimla ong shisinru bangi ngide ban burom ban ngide ban maneya ka Maria Theisotti ka wan pau habaro ki jimpau jonga bangi de ban yidiau jisu bangi de ban kela ka bamol ngide ban yino ya ka jingim jonga pop ngide ban duwai na ka binda ka parte baka parte kam soto ya ka jingar do jonga jingim badu jisu de na ka ta ka dau ko kemen ko para haba kibriu ki yosno kano ka jingika isha pang Maria Theisotti kishim kabu ban keren ben na marba kis ngautu ya ka kerdan ka ba kerpang ka ba kabalang ka Aisha ka Maria Theisotti bad ka uksud klein ba ban tinju yangi nama ruksud tip ya ka kerdan kerpang ka ba jisu la ya ka kamila jong Badena kata ka daw bonsin uksud ustang ban trekam hak lemba kibriu bami sautan nad bangi ngijangan badu jisu te uksudun penshoy bon kibriu ban keren taat burom dena kata ka daw ngide ban long ki baguziar man ga por ha ka jingim jangi bandub yadaya ka jingit ban kindiu burom ya jisu but kindiu burom ya ka jingi kai jonga balang but ban bat triang ya ka jingi kai tendrai jonga balang kum gi dogma kum gi doctrine but ngis autu but ngide ban ngeit bah ki dogma om jula ban pen kala da mano nagata ka daw kibriu habaki ong kinno ya upabakuy ne ki ong o upabakudu kershan minda bangim don kamban burom ya ka Maria Theisotti ngim don kamban duai kata kadeke jingtok na kato kanongut kibriu upabakuy shimla ki kai bakala eye kabalang kamju hikai bakala eye namar ngideben sautu kabalang kalong kaba yaid daka jimpar sahad jong men siam bakoid but news ngomenda haginege poro pa bakoid poplia ulalesha Turkey ni oi hadu katno ulayang scam naga benda ka jingait warla da donga jingtarwana kitaki nom penya jonga taka rine no ki klidu jonga niam kila ong yang induai hakamos kula ong nganum treban duai namar kane kamde ke jaka bangade ben duai ngadon ki yemane badula kren scam ula yang scam naga benda ka jinge naga taka daw habaki briu ki sham kabu ngide ben paisha ka jingi kai ba shisha janga balang ngide ben idia ka jingi kai janga balang ngimde ben du jingermen habaki briu ki kren hangne hangdai kano ka dor maki kamde ki nongikai jongga balang makikimde nombataya ka dogma jongga balang henre ben bataya ka jingikai pat ka dogma jongga balang ngidon ka magisterium ngidon ka jingikai ba klidu jongga balang de nangdo kami ya ka jingikai omde ki social media ki batai hangi shapanga jinget omde kato kat nongut ki nongdo kubo ki deban batai shapanga jinget nagada ka daw ko himmen ko para
haba pipet kano ka jingi kai ka bawan na ka social media pideben khuziar namarngi im ha kane ka por janga AI artificial intelligence don bon ki buryu kilaban penkala ya ka sur jong upaba koidru lemba ka AI don bon ki buryu ki belaban penwan dur ya ka dur jong kino ki buryu lemba ka AI but kilaban ki kai kinriang yangi ngideben kuziar namaru jisugi ula maham yangi namaruk suid u Chris lamler u wan hakadur kabangim boy perkat ngi haben kuziar ya ka jingwan jong uksuid ha ka jingim jongi lemba bon kum kini kidur namaruk suid ulong kumusuri upong ya ka sni jong ukon lamborod ban penged bi jengi henre ngimde ban nged ngidon ka jingi kai ka wanna ka balang peit ya ka jingi kai na Vatican bad ngidon Vatican news ha kum kini ki jingi kai ngide ban ngap ngide ban wad habang ngidon kano ka jingar tatin halor kano ka binda jong ka jingi wad ya ka jing shisha kamla ban kala kum ki dogma kilong ki jing shisha pa pensyong nongerim halor ka ketino balai bad kum juru halor ka jingi kai ka bahyar pateng bad kamla ban kala nagadaga daw ko himen ko para hakane ka sngi Burom janga Maria Theisotti bala pon klempop tenrai ngide ban sngukumen hapo jangi namar kabalang ka id yaka kabalang ka Burom yaka henre kabalang kamju mane yaka bad kane kalong ka jingya per kabangide ban sawutu bad ka Maria Theisotti kalong mater populi fidelis kade ka kami jong malaki bangit she is the mother of all faithful kamju kirlaga taga jinglong kabalang ka sashasin ka penskem yangi lemba upaba kuid pop leo she is the mother of all faithful bad ngideben ngideben mad Burom iyaka bad ngideben duai lemba janga ay bau jisun karku kardo yangi mentakas ngi kadbangireke yakasngi Burom janga jimpun yaka Maria Theisotti kalempop tenrai Jisu baik karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangiru ngindup la ban ya ka kami baneng jame kumba mela bangiru ngin roy ha ka jinged bat ka jing sherham ka jinged kumba ya ka kami baneng rengkat bat me en ya ro ya utrai Jisu Christ